bun sen kila mi ki jing kno ya ki jing yo ya lan ki bar sala khatam ki mendari manlung kar bomon sha ka jala bad yo ya like na ka khlop tala si mender ne ki infiltration check gate khlawat ya ka daw bale bad kumlo ki yo ya like haba kadon ka khlop khlra mender habrne har river district kaba kate ki jing kno kala saphriang khan ti tanrai man thaulat kumlo pun bhaya ka klok long ya ka weri ki seng bhalang Harirom Khasi ke Neutral Integrated Territorial Organization Hito Umsning Circle Balam Khmat da Usamla Bankit Kersian Lembagir Khat Jengka Khat Pratri Ujliu Aja Apsan Bal Hiar Sakate ke Khadop Infiltration Check Gate Habernihan Ban Pelong ya Jujure Ban Lap ya Kadal Habakran Siginong Tho Khubor President Hito Umsning Circle Usamla Bankit Kersian Laithu Miklayo Bani Kendo yo officer in charge jong kate ke Check Gate ba ML Maulong Ban om tang katai kelai iru le jogi khmat ba kumlo ki pulit kate ketnat kala tres tom bha re ka daw ki lap kalong namar ka jingkhim pala ka jaka blabu jing e ki bor pulit balada ki kali kamai tores kinwan chisen wan la ki phogli kawan ra e jing sakot kali ba don ki ban sim kabun phet no shakhman da barung suk klem pendep ye ki jing sha talasi passenger buran hapo jongki de halor kita ki jing e ba ki pulit hakate khadap ki kendo baka hito ka kentu ya ke sarkar jela bakan thau ki lat kilti khnang ban yo ban te lakam ya ka jing yo rong sok ki bar jela ki bom byang satya ki kwat sha chwa ban rong sapo jong ka jela Daga ka Patrick mulai ba ndeu wajar pesan ina kalian ka hito Umsing Circle ka jing don lang education secretary jong ka hito Riba district ilaiwan mata sipo ka ne ka bonihat Riba district ka information check-in ura ne bonihat ina kalian ka sen bagi kendu officer in charge ka kan kalong ba boy ka jing bakla yang tai ila bantip ina kalian ka jongki staff jongki ki officer jongki kila ai full strict ban check gini kali wala gini commercial la gini private ila ila sakina kadang la ki jongki mat bam ta ski la lap ne ki kato ko natli kali wala gini private ki truck ani kita ki commercial vehicle ki biyo kila pet kila khmi hoy la kalian ka jongki kila le ek badai ban le anrei ka jing lat ka jongki hang ne hang tai to ya tai yum sui ai te ni na kalian ngaseng ni kentu sapi kibor bahlor kibor badi pe ni kimi jong sarkar ba kan kum ka jingi kalong ba kane ka jaka bagi cek ya kane ka ya kini ki labor kini ki kali kalong ka bakhap ya baru kala kala da ka jingwan ki kali kiwan siswan sibun kala ban cek yamar kala blok pasadin tengi kentu bagi kerpat ru ba padang yo da ka jaka ka bakham he ka balong ka space ka bakham he ka bakham suk ban light ban pendit ki balik kawan jo kane sudok kan kamha isu barki da kamla isu bakin te lakam ye kane ka jingrum jo kini mender ini kalian ngaseng kerpat sepi bar balor bagi di simkia alor kane bagi lawan hi basaki lagi mat bila hidup dia kane ka jingtuna angne gila ba kajing bom lahi ban pet ban khmi namar hoy nda kila pogi kali yang ne kila bat iki private kila bat iki commercial ang ne nda kila bat kila bon kali kila blok pasti basden kila thot kali kawan gini kiwe gibre ba kini ki ambulance ki kali ba di ban emergency ba ban pois ka jaga sumar te tangkatahi ni kalian jungi gila i baka jing ko ka kontrekam tengi kuntu bat ya kibor balor bakini bersimki alor kan ni ko baka jaka ka bahe bakini yo ban pendiang ya kini kali bakini ban cek ba iwe kenang bakin laj ya kini ka jiru kontak mender takene kini lihat besok